Gohmen ko parabi in how Jesus Christ. Dara pilayos ngob haya gospel. Kakarteng Bartholomeus kami. Hanray ko ong Nathaniel. Baladangi pulepat ya kesenap ti gospel, ka gospel jong Lukas, ka gospel jong Markus, ka gospel jong Matthews, ka karan sipang jong Bartholomeus. Kabamot ha gospel jong Yohanes uay ka kerteng Nathaniel. Bat ha ka synoptic gospel ki ay ka kerteng Bartholomeus. Kabamot Nathaniel bat Bartholomeus kamot ya uju ubriu. Bat ha kaneka sngi habangira ke ya kaneka sngi borom jong Bartholomeus. Akwa banya peliu jumut api bat kuwe ka benta jong kaneka gospel ka bangin don kam ban puson na ka benta yalade shimet. Ngiba Nathaniel hakabaneng kong don kata kacingtip kabati kena ya ujisu. Barhaba upilip uang ngala haba upilip uang ngala shem ya tau briu ya ubalat ho ha kitab jong Moses ya ubalat ho ya ha kitab jong kian ubade ujisu uba Nazaret uang hato don kebabhamo kaban mi napo Nazaret hato don kebabhamo ban mi hapo Nazaret bat haba ulawan ban yakendo yau Jisu bat kene kentin kabau keli yau Jisu kumno pitip yanga Nathaniel lese hakane kapor upusan halade ngam joi yau Jisu menoro ngatip yau Jisu langba jong Philip kumno utip ya yanga kabar kenmau ba shuwabon wan ban ya kendo yau Jisu Bartholomeus uladon ketaka jing bem suinyau ya ka Nazaret wang don mo ka babha ban mi Nazaret namar lesekat kum ke jing perkhat ke jing ba yau Mesia de ban kha hapo Bethlehem lese don ketaka jing tip ka bapaka ba yau Jisu lakha hapo Bethlehem hadin kata kilaisa no hapo Nazaret. Lesa kene kata jing puson ke banengkong wa Bartholomeus udon habau Jisu habau keli kumno pitip yenga. Kabaar kabanta kabakam jeliu kaba lese kaban wanra ka jing puson ha Bartholomeus kede kene. Lese une Jisu utip ya ka jing perkhat ke jenga. Lese une Jisu utip ya ka jing kwa ka jenga. Lese une Jisu utip ya ka jing im jenga ka baladep ke ka bangala im menshua Jisu utip yenga. Dena kata kadau ukhot yenga. Dena kata dau ukhot yenga. Gohmen kepara baik hau Jisu Christ. Lese kene kata kaju kecing keli kabangidon kam ban keli alade. Kabangidon kam ban keli alade habang iwan ban ya kendo yau Jisu. Kumno pi itu yenga. Jisu klempep utip ya kacing perkat ke jengi. Utip kumnong im ya kata kacing long kelong ke jengi. Ya kata kacing ke bang ya kendo. Ha kacing im jengi ke baman la kesengi. Ha kasam sispa lai bekendai ke ong. Piyit yenga. Pitu yenga. Pitip kumnong asyong. Pitip kumnong ayeng. Pitip sheeng alik. Barok kacing im ke jenga. Pitip nadong shedong. Kasam sispa live kandai kapan kan mau ngi bau try utip nadong shedong ya ka jing im ya ka lek kawang ka syong ka jingi hakano ka benta jong ka jing im ka jingi utrai utip bat uitho. Pada gospel matakas ngi ka pen shishay ngi
bau Jisu utip nadong sedang sepang jeng u Bartholomeus. Utip ya ka jingim jeng u ke baladep. Utip ya ka jingim jeng u ke bamenta. Mat utip ya ka jingim jeng u ke banwan lasyai. Ka gospel mentaka sengi ka pensisya yangi ya ka ne ka jingong jong u Jisu. U Jisu la jubab Shua ben khod epi ngala epi hapo uding dambor. Kabamut u Jisu utip ya ka jingim ka baladep jong u Bartholomeus. Baka jingim ka bamenta ka ba u Jisu utip uang hakmi u Israel u basisya haba omdon ka jing arsap. Ka bamenta jong u Bartholomeus u de ubri u omdon ka ta ka jing arsap. Baka jingim ka lawe u Jisu angkum no pin sei ya ka beneng ka bapli bari ka angel ublei ki ba ya kiu ya hiar halor ukun ubrio kini kita ki lai benta jong ka jingim jong u Bartholomeus ka ba Jisu u itu ka baladep ka bamenta bat ke ka ban sajia hau Bartholomeus hakisngi ban sawan mencangila ban keli halade kumno u Jisu ula banle ya kaneka kam hakachingim jong u Bartholomeus kade namar bau Bartholomeus u kloy banwan habau Philip uang alewan batpit ladau Bartholomeus kernga ka klilong ladau uang ngamtre ban ya kendu ya u Jisu hoi ladon kata ke jingbem sunyeo ya ka Nazaret lese wong ayu Jisu le nak benta junga hare haba uyo sngeu ya ka jingkhot jong Philip haba priang sngeu bha ya ka jingkhot jong Philip ka boong ale wan ban pe u Jisu usdang banle ka kamphala na ka benta jungu baro ngiyo ya kata ka jingkhot sngeu bha ban wan sha u Jisu ban shani ho ban nget ho ban IT lade ho ya ka jingim ya ka ying ka sem ka jingi u Jisu tip nadong sedang syapang jingi hanre ladang ong halade ngam tre ban wan u Jisu unom la ban le e na ka banta jingi ka parsi jong kun balaja u Jisu tip bau kun udon she jingai lese hakta ka jingjinjar ka bakrau hanre kupa u klem le wadio namar bali ukun udon kam ban sngo thu bau don kam yok pa hakaching im kachengo udon kam yok pa hakaching im kachengo government ko para hakane ka mas bakhoi tungin pen kan mau yelade bau Jisu u ithu yanga u ithu ya kaching im jinga ka baladem u ithu ya kaching im jinga ka bamenta u tip ke ke ban sajenga la shai la sisngi kabar hatunga klon em ban wan sha u Jisu ban ai hu ya ta ka jing sheni ka chinga ban the lut ya ka ta ke ke jing jinjar ka banga don ho balada nga le ka ne un sa ai nga ya ka ta ka jing e ke jing kor khu ka chung o tungin pan ya ka ne ka jing e ka chung u ha ka ne ka mas ba khut kham tam ai balang ba ka jing sai jong u Bartholomeus ba khut ngin yo ya ka jing e ke jing kor khu kham tam e bangin la ban wan ban pe yo dry ha ka jing im jingi ka ba man la kasngi eni ro yo Jesus Christ Amen.